Haganega mas Bakhuid tongin Dubai nagabinda Mary Margaret Sngi nagabinda ka Yinga Sem Jungi Bakindup Klein haga Jingarku ka Jungutrai Dubai nagabinda Patrick Karbuki Bad Diana Saukmi Bad Baro Saungut Kikun Sangut Kikun Benia haga Jingarku Bad ka Jingchop halar Kia Baro Dubai nagabinda Twinterans Karkarang Benia ga Jingoi Jingkia Duairu nagabinda Philomena Carlingto Benia ka Jingoi Jingkia Met Badmensiam Kumjuru Shipongut Kikun Duairu nagabinda ka Inga Senjong Tidalin Dakar Bad Kershan Darius Wanyang Bad Baro Kikun Kiti Fly spot sample. One paraya ro you try. Hallelujah. Then my neighbor who don't play. Hallelujah. Kohimen koperato ngin songu yau jisu haga nega step nginang mandra paro ke jing tumu jongi kadba ngishimenda haga nega mas Bakhuid ai bau jisu unam pen klein ya ke jingi men siem jongi unam pen kuid yangi na baro ke jing tingit unam pen koit pen kia ya ke bapangi bashitam na preng jong bau nam plai lud yangi na ke jing te na ke jing kumbara ni duairu naga binta ka Bible Convention haga tayo vanvan haga sngi Saitjaiñ vanvan ay baka bor jisu nam pau habaro ki bri ki van shimenda ha kerteng uppa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. ka jinga e jango trai jangi u Jisu Christ bat ka jingi jango bleng lem bat ka jinga sulak jango men sim Bakhuid kindon rengka bat pi barro Rengka bat piru. ko himmen ko paratong in sangesh por men ko slai halar ki pop ki sang jangi kakti nu blek kapin kan mau yangi ke jingid ya ka pop kalong ka jingid ya uksui jingid ya ubamen ke jingid ya ka jingkuit pat ke jingim ha ka jingkuit kalong ka jingid ya uble ngi puson ya lade ngi id ya uble ne ngi id ya ubamen ngi id ya jisu ne ngi id ya ki comes new Kano kana ke jinga jan bat ki comes new ke jinga jan bat ki pop kapalong yangi parlok jongok soid tongin kentait yauk soid ha ka bangi raikut ben sange ben imya ka ha ka jingim jonga pop isi ya ka pop ka mod isi yauk soid yid ya ka jingkui treshitom naga benta ka jingkui jisu be I map yangi side kud yangi na bahar ki pop ki bangilale nga pala au blay badon board baro but happy ko himen ko para bangilale pop shibun e da ki jim parakat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakraw e janga na markata na karpadi ka maria Bakhuid kabaya isa ka tizoti ya ki angel bat ki rikuin bari pi ko himen ko para benduwai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro ni sene yangi parendala mapi ki pop jangi unialam yangi shaka jingi bam jika Amen. Striking drago play isne yangi. Striking drago play isne yangi.
rat ko ble Sngi Freiken rat ko ble Sngi Kristo ma o Kristo ra konong penim jongi penim yangi Tong inia duwai haganega sngi Saitjaiñ nginakin mau bad duwai nagabinda baro ke kam ministry janga retreat center ni duwai ru nagabinda baro ke nong lebha janga center nong kershan janga center nadu ki jingai barit hadu ki jingai kam he ai baro ki nangyo jingai ke jingar ku jungutrai ni duwai ru nagabinda ki nong ruwai ki nong tem co-worker janga center ki father ki sister baro ki nong ya side ki balajit ya ka jingim ban kershan ya ka center itu wairu naga binda bara ki bawan shiminta ki program ba per janga nega center ai baki nangyo jingai ka jingarku halor ki inga sem jangi halor ki kon gikti ki jangi itu wairu naga binda bara ki ban sawan shiminta ka bible convention ha ka kadwei tari ai ba ki nang yo mat ki jingir kar panga jangu Chris Koblei badan bor baro ba im junam me ubalam mon ban ting shine daga jing shai batimai lemba ka jingwan jungu kun balaka marwei jame to ai hangi ba kumba mangi ya ki bala pelong ki babit ba unshim ya ka jinglom brio jungi daga jingka ya u naga teisoti ngilong ru ki babit ben yo binda haga hima junga jinga e jungu uba im batsen sha renkat badme Hake jingelong kawe jung min siem Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pule nakashti baningkong uyu anis Bakhuid. Kukun ba it warsha ba unu unyalam baklaya pi jar ubale hok ulong ubahok kumba ukrisru ulong ubahok kat ubale pop ulong ujong uksud namar uksud ulale pop naduk bastang kadau ba ukun ublei ulapau kalong ban pendu ya kikam jong uksud utaya ubala khana ublei le pop namar ba kajinglong blei kaya sa hau bat la ban le pop namar ba la khaya u na ublei da kani la ban itu kinu ki khun jong ublei bat kinu ki khun jong uksud jar ubomle ya kabadai umlong satia ujong ublei lemne uta ubom iet yala upara kaktien jong utrai Sang kena kukra number nyospa prapunyo Yudrai antifon banikong Yudikot sandril adu bukut
sabat ni yakitu kibar pediang yu la ai kabor ban kelalong ki kudu play haleluya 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 Utrai undon rengkat bat pi kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumya anis u ya anis ulayang rengkat badarngut na gisinran jongu badula pet ya ujisu khatba udang yai najan badula ong hakami ukun lambro jong ublay kita ki arngut ki sinran ki la yasno ba u ong kumne bad ki la bud ya ujisu la kertiang badu la yo i baki bud ya u kumda u la kli yano pi ya wad bad ki la ya ong hau ko rabi kabamut nongikai hangno meshong mesa ula ong haki ale one but paid. Kumda kila late, but kila yo i, hangno usyong usa. But kila sa rengkat badu hakata kasngi. Namar kalalong kum ha kakanta bashipo. Uwe na kita ki arngut, kibala yusno, ya kabakren uya anis, but ubalabud ya ujisu, ulalong u Andreas, upara jongu Simon Petrus. Markundahi, ulawat ia u himen jongu u Simon, badulaya tu hawu nilashem ia u Mesaya, kabamud u Chris. Badulaya lam ia u Shau Jisu. U Jisu ila pay shine ia u badula ong te pide u Simon. Ukun jongu yanis, enai kerteng ia pi kepas, kabamud u Mausiang. Ka gospel jong utrai Zingiroi meku Chris ko himen ko para payid ha utrai Jesus Christ haka gospel mindakas ngi yesngo syapang arngot ki briu balashem balalap but your mad yav Jisu haka jingim junkie. Habakile your mad yav Jisu kim shimla satya ban set yaka jing your mad Jisu. Ban your mad yav Jisu ngidon kam ban sarengat badu. Omde shupet yavu. Omde na shupet jingai navu hendreng ngide ban bud yavu ngide ban sarengat badu ngide ban ngap yavu ngide ban puson yaka jingir jungu ngide ban yomad shimet yawu shisin bang yomad shimet yawu ngin kerlalong paralog jongu Chris bangin long shi binda badu Chris badia ka bang yomad ngin stang ban itu shakiwai ngin stang ban kring yakiweiru shaw Jisu badina kata ka daw shisin Andreas ula late paid ula saringkat badu namarba ula kwa shisha ban yomad Nagataga daula kali kotrai hangno mesa badu Jisuang alevan pay. Man pa iway bakwa ban yamad u Jisu kide ban le shong rengat badu ngide ban pelut yaka por rengat badu ladangim tre ban pelut yaka por rengat badu Jisu ngimla ban mad yawu satya bun sin bun ki kristan ki pay yaw Jisu Henry kim treben pelut ya ka por jongki badu Chris. Man le ki por bangi late retreat, ngi one retreat, ngi one shong rengka badu Jisu. Dei naga daga daw haki retreat, haki convention, habaki bri ki one pelut ya ka por kisngo bakadon ka jingta haka jingim men siyam jongki. Bad kapen karla ya ka jingim jonggiru haka ju kapor dan bun ki briu
ki kala ka bamod haba ki shong retreat ki puson ya ka tin utrai ki duai bad ki pelut ya ka por jongi badu jisu bad kum u Andreas badu yanis kila lei shong bar roshimi bad kila ngap ya jisu ka jing ngap jisu ka bamod jing ngap ya ka tin utrai ka tin kala long do long snam hapo jongi bad ngila yosngo shisin Andreas ulayomad ula lei wood bad ula wan yalam yawu himmen jongu Simon Petrus badu ble u jisu ula ai hawu ya ka kerteng kepas pilong u baskem pin salong ru baskem te kane kalong ka ministry jongi ivehi pa ivehi ka jingem jongi shisin bangis tang ban yomad ni kring ya ki weiru shau jisu ni pensluri ki weiru ban van shau jisu ba makiru kin yomad ya ka bangi yomad kane kalong ka jingkot jongu jisu ladang imla ban kring ya ki wei ladang is sakut haga jinglong jongi klam yomadu jisu kai ka jingma kumba ong yanis Bakhuid haga shati jongu mendagas ngi om kito ki ba id ya ka pop kito ki bialong paralok bad ka pop kilong paralok jong uksui hangni yanis Bakhuid ulakaran shai kadad namar ulong uwe na kisenran wala yomad shirhem ya jisu but nadu kapor ula shang ula sa ula yomad jisu shim kwa ban imshu hakapop ula shania barabor hak shadem jongu jisu but dakata ka jing shania jongu jingi jongu ula lai luina ka pop but ula sauturu haba u Judas haba ula stang banlom paralog jongo bamen paralog jonga pop haba ula sange ban shania hav jisu haba ula sange ban yajan badu jisu ukalalong paralog jongu ksui namaru yanis Bakhuid ula yo ihi halaki jongi kemat mano balom paralog jongu Kris mano balom paralog jongu ksui kino ki bruyu ki idia ka pop but ki ya im ha ka pop but ki ya im but ki bruyu ki belale pop kilong ki parlog jonguk soi naga daga daw hangni yenis Bakhuid la kran shai kadar ya kanega pang ngideben ke li ala de ngilong parlog jongno ha ka jingem jongi kamshimut ngilong kristan lada wad lada ngilong kristan ru wan hadin bangi don jing shai ha po jongi wan hadin bangi don ge jing sautu ha po jongi ngi jit balong parlog soi buon ki kristan ki balong ki jongu Kris ki kalalom paralog jongu suit namar ki kentai linter ya ke jing shai jongu Kris ha ke jingem jongi ki kentai linter ya ke jing kot jongu ble ben im ha ke jingem ka Bakhuid don bon ki brio wan hadin sautu ke jingem badu Kris ka ba mot ni de ben im ha ke jinglong Khuid ni de ben kentai linter ya ka pop na ke jingem jongi kano ka jingya jan bat ka pop ne kano ka jingpin sno ba bat ka pop kalong ka jingpin yalong paralog badu uksuid ulawan nadu bastang ban penjot ustu uksuid nadu bastang ulale pop ulastang iya ka jingtinju ka jimpan shoy badu bad ka im nangda ter bad ki kun benrio baro ha ka jingim ba kilang ngop shingop haka pop kawe hadin kawe pa te kadba pi puson kanega tinu balai pidon kamban puson ru badno ngajan menda khato ngajan baduk suit ne ngajan badu Kris ladangi ong ngajan badu Kris ngi haban yale yakatema persya yakapop bad baro ki kambam guin haka jingem jongi ngimla banong ong ngale ki pop barit baria lada de ki pop barit baria ne ki pop bakrau kilong ki dake sinjonga jing bam kuin haga jingim jongi ladangi le pop da ki kemaj jongi ladangi le pop da ki sindur jongi ladangi le pop da ki jimur jimbarkan jongi ladangi le pop haka met jongi ladangi ngop haka pop bakrau ne ki pop barit ki pop kilong pop man la ki pop kapindingit yangi man la ki pop ka pinjinga yangi na ka jingelong kawe badu Kris lada kino ki pop ki pinjinga yangi na ka ne ka jingkoi bad ka jingelong paralog badu Kris ngide ban jingai no ngide ban kentait no bad ngide ban man pai sha ka jingir ka jongo Kris
But kumno ngilaban wan pai ngihaban sa rengkat badu Jisu. Ngideben puson kaketin ukris. Ngideben shashkor ya ukris. Ngideben id ya ukris. Ngideben kongo ya ukris. But ngideben kring ya kiveru shaka jingid ukris. Kumu Andreas habaula yomat ula wan yalam ya uhimen. Habang istamban wan yalam ya kiwe shau Jisu. Ban yomad ya jingid jongu. Ka jingkuit kanang pinskem shushu hapau ka jingim jongi. Nakataka daw kane kalong ka ministry. Lembaka gospel ujisu penken mau yangi ban shimmenda ha kane ka ministry. Kane ka ministry mano balaban le man ki bru ki laban le. Man ki samla ki laban le. Man ki kinna ki laban le. Man ki longumi ki laban le. Man ki longupa ki laban le. Ngilaban kring ye ki vai shau Jisu. Kawai kerukam bangilaban kring iya kibriu shau Jisu ne yarap yaki ban kala ka bamod kalong lembaka jimpin don kam yaki retreat center minshwa ngimlaban mudur bangi don retreat center ha ka Rikasi Hills mindau Jisu la kerku yangi daka badon ar laitili ki retreat center ha ka Rikasi Hills minda ngidon kam ban kring yaki briu kumne kum Andreas ngide ban shimmenda ha ka ne ka ministry man pai vai ngilaban shiminda kumkini ki ministry ngilaban ai ministry me ki vai kilei shakata ka retreat center kilei shakata ka convention kilei shakata ka inner healing retreat kilei ban shong duai hakata ka retreat center te ngim du eye habangi ong ye ki vai yakaba ngiyomad habangi ai ministry me ki vai kai ka badang jia hangi ngirungin siya burom ngirungin siya jinga ngirungin sa roy haka jingkud ublai hadu katno ladangi pay saudong jongi don bun ki brio ki bampat tip syapang ka lat ka lindi ban lai luit na ka pop don bun ki kon samla ki du jinkermen hapadeng jongi kamda me uni usnem jonga jinkermen usnem jonga jingi jingpente mai men siam jongi uni usnem ulang usnem balai kerpang yangi balong ki pilgrim jonga jinkermen Henry don napadeng jongi buon ki kon samla ke la do jingarmen lese ke la ngop shisin ar sin ha ka pop kimnang shuban le kumno kimnang kimnu shuban yetu yano ya ke jing tolot jonki don ki longumi don ki longopa ke ba im ha ke jing sosi kambun sin na ka daw jonga pop namar omdon mano ba penshai eki omdon mano ban ai jingmut batima eki ki sakut haka jingyalong paralok baduk suit wadlada kidon hapo jonki kaneka kam ka bakile kalong ka basunyo kan penjot yaki henry kimnang shuban light luit henry habangi don ke jingtip hapo jongi kumu Andreas ngi haban late ong ngalayo madu Jisu habanga leisha to lese habanga leisha ka taga retreat habanga leisha ka taga Bible convention habanga le ekendo tao father habanga le ekendo yai tai sister habanga la duai rangkat batki ngala yo madu Jisu nadu kata ke jingyo madu Jisu ngala laban ke la ka bamod ngala laban pende mai ya ke jingim piru pishimenda piru pilay ngap ya kaktino try piru pilay nagabinda ka retreat ha kane ka dor menda usnem ngilaban na penkraw ya ka jubilee ngilaban penkraw ya ka jubilee ha ki inga sem jongi ngilaban penkraw ya ka jubilee ha ka imlang salang jongi ngilaban penkraw ya ka jubilee ha ka hapadengi para samla ngilaban penkraw bat penyar ya ka jubilee hapadengi para longumi para longupa Hakane ka dur ko kimmen ko para ngilaban pinyo ngilaban yarap ya kiweru banyo mad ya ka jingaye jonga jubilee kumu Andreas ngiru ngidon kamban van pet ngiru ngidon kamban van sa ngiru ngidon kamban van puson ngiru ngidon kamban yomadu Jisu ya ka bang yomad ngi pinperiang ya kiwai kenamba ka jingim jong malle ki brio kan kala lemba ka jingyajan badu Kris Dina kata daw lese ngakarmen bait ujisu labu ya ki retreat center ba per ha ka Rikasi Hills ban kring ya kiwe ngimla ban no ngan le kumno habang ye kendo yano ngila ban ai mensiam
let's say don bon gibru kiwan kana hangi ngangan le komno ngadon ka jing sosi ngadon ka jimpang ngadon ka pop ngam nang ban imshu let's say don gibru ki badu jinkermen ngios no shapangi kana jongi bru na mar kila du jinkermen ki peniap ya late ladang don ka mensiam ban yarap yaki ngilaban penim pun ki bru na ka ban penchot ya ka jingim chonki ujisu kot uwering i vei pai vei lemba ka ne ki yukrish Bakhuid lemba ka ne tin ka bangi puson ban yarap eka mensiam jongki ve longi missionary longi pilgrim bayait shakinga sem jongki ve longi pilgrim by jinkermen yaki ve longi kon by jinkermen yaki ve ai ba man pai ve hapadeng jongi ngiyamad eka jinkermen bakrau haka jingim jongi haka balai lui naka pop laka daka bastang yaka tema persha ya ubamen ngimde bandu wat iwe ya himen ne para jongiro daka bayalong paralog jonguk suid ke jingim bat ka pop jingya jan bat ka pop kalong ka jingyalong paralog baduk suid ngide ben pinduno kata ka jingyalong paralog jongki daka ba peni haki ya ujisu daka ba itu haki shapangu jisu daka ba peni ya ka jingshai jongu Kris kenamba ke inga sem jongi ke imlang salang jongi ka balang jongi kan ki irat da ka bor ka jingit bat ka jingis ne ka jongu Kris tongin duai naga pinta ka ne ka jingai ha ka ne ka yukrish Bakhuid bo jisu in karko kardo yangi jisu ba it karko kardo yangi pelong yangi ki pilgrim bara jingkarmen ha ki himmen ki para jongi banginai ka jingkarmen jonga jingkoid nginangai ya ka jingkarmen jonga jingit nginangai ka jingkarmen jangka jingisne aki himen ke para jongi bangin kring bon ki men siam na ka pop bangin pentuno ya ka boruk soid ba aptap ban penchot ya ki himen ke para jongi na ka ba pingop ya ki da ka ba pingop ya ki ha ka pop jisu bai pin kalain bor ingi bai pai bai bangin ele ka tama baduk soid ba unum yo kabu ban penchot wat i bai men siam ru na pedeng jongi Enyaro ya utrai Jesu Kris. Kohimen ko paratongin plai ka jingait ka jungi. Ngangait hau blay upa badan bor barro unang tao kabaning bat ka kendo bad hau Jesu Kris kun ba marway jungu utray jungi yaw bala pun amin sim Bakhuid yaw bala kana ka Maria teisoti bala shale bain hapo pondius Pilatus la sanar panayabu ulayap la tep yabu ulakya shaki bayam haga sngi ka balai ulami pad ne ki bayam ulakyo shabaning ushang shakamon uplay upa badan bor barro nang daw in wan pat ban bishari ki bayim bat ki bayam ngangit hau min siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingyasilo ki rikuid haga jingma pigi pop haga jingmi pat ka do daga jingim bam jekut amen Lai spa prapusa
to ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kalong ka ba pdiang hun hau blai upa badon bor baro to try bedeng jiknya ni ti jompi ana beta jingero kabro bedeng jomu kecim toy ini balam ko jomu baro ko wei ko blai ko nong seng ya ka jingmane blai bashisha bad ya ka jingsuk to ai ngi karpat ba dakane ka jing tarwa ngilla banai kangu kadem kabade hok hame ubakrau kaburom bada kabayo benta hagane ka jimaya bakentang ban pinyatali yangi da shisha hakadonut bad kamen siem daw Chris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim rengka bat piru token tiu yala ki donut iken tiu ki shau try penginai ngu ya utrai ublay jangim ka shong hok bat kate da shisha kalong kabashong hok bat kabade kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenran ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ uba lemba jangu kata ka jingya kirliang ka ba pindimai ya ka jingim jangi kala shai pernai mendagasni da baro ka buram janga namar haba yang ka jing talot jangi la shimno da ka tin jame ka jinglong buru ba yap jangi om tang ba ka jam shaka buram bam yap shu henre da ka jingya so ba perla ka perlong yangi ben im junom kum mau bat kumda rengat bat ki kin hun ruai jangi angel ngi ro yame ba ngi pen bana da ka jing kumen para aga jing riu balai ngitrang ya men siem Bakhuid halu jungi ngi karpat ya ublai upa paun pen klein no ka jing ton jang men siem Bakhuid ha po jungi de lemba ka jing pen klein ya men siem Bakhuid ngila ban jap halor ki pop baro kat banang roy ya ki sap ki pong bat ka jinga bat ki so jang men siem Bakhuid ngila ban yo jing kui shushu kan roy ya ka jing kui ha po jungi kadbanang roy ya ka jingkuid ha pojongi ngilaban yale persha ya ubamen bad ka jimbam kuid kan petchingai na ka jingim jongi kadbangi kentai ya ka pop kadbangi id ya men sim Bakhuid kadbangi kongu ya men sim Bakhuid kadbangi ai tip en kantang ya la desha ka boru men sim Bakhuid ngin sanang job shushu ha lor ki pop ha lor ki jingsni baro badu jisu un roy ha pojongi bangin ya serim badu Chris ni tuai na ka pinta ka jimpen slay jung men sim Bakhuid ha gane kelek ma dashisha melongo Bakhuid ko trai katamei jong ka jingkuid barom namar ka tangi kar padia me to pen kuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ga umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet bagas nam jango trai jangi u Jesus Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons nobha ulapdiang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ulakdia yavu badulai halage senran u ong to shim batobam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpim
Hakaju ke rekomendala le bam ulashim ya ka kuri. Badang ka baingo biang ya me ulaya ka ha la ke senran u ong. To shim bat dina ka ne pi barro. Namar ka ne kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang batte mai bat bam chik. Ya ka bain pen mi naga benda jampi. Pa naga benda ki babon. Naga benda ka jimmap ye ki pop. To le ya ka ne ban ken mau ya ngam. Kusnam bakardor jango Chris. To pen koid yangi. Pen koid ya ke mensiam hadim pen koid. Pen koid pen kia ya ki bapang ki bashitam barra. Ya da yangi nau bamen na ki kalam. Ka jimmaya jongka jinge. Kata sin bagi bandu neoku Bagi dinaga dikakuring Iben penaga jinyap jonglik utrai Dadadu memang Namar kata ngi ke ba penmenda ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi daing waidem namar melanyu yangi ki babit ben ya ka ma jamme bad ben shakriya me da ka bas ngi warit ngi kar paadya me bangi ki be yo binda ha ka met bad ka snamu kris ngilong ki bela penyat li ka wai da umen sim Bakhuid takan mau ko tra ya ka balang jamme ka bala priang hasutala ka parthe But the penjana ya kaha ka jingir rengat badu Francis upa Bakhuid jangi u ilbat marvenu bishop jangi but bar ki lingdo but ki rinium takin mau lemro ki himmen ki para shinrang but kinde ki bela yutia da ka bakarmen ya ka jimmi pat but ya bar ki bela kalat no ha ka jingis ne jamme to pdiang ye ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bar ngi kar paadya me parenkat but kamari ya teisoti Bakhuid ka kami jongo bale U Joseph Bakhuid Kurim Janga ki Apostol Bakhuid. U Francis Disease Bakhuid. But Baru Kirikoid. Ki bala pensavaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit. Ben yo bin dalem haga jingim bam chikut. But bangin ro but pindon buram ya me. Da u kunja me. O Jesus Christ. Davu lembadu badhavu. Kan long hamayu belayu pa badan bor. Hake jingelang kawe jungumen se Bakhuid. Barro kaburam bat ke jingero. Junom la junom. Amen. Kohimen kopara tongin duwai naga binta ke bor ke jinga e halo jangi naga binta ke jimbam men siem. Naga binta ka bor janga Eucharist. Naga binta ka bor janga communion Bakhuid. Banilai percaya baru ke jing senior kam da me ka pop ba uksuit u bammen un pet jingai na ka jingim jangi na ki ingasem jangi na ki parlok parajor baro bangilang shishaki kun ke Bakhuid idwairu na ka binda ka Bible convention ha ka Saitjaiñ banwan idwairu na ka binda bahar ki bapangi bashitam bakindu pio jingkoi jingkia idwairu na ka binda baro ki co-worker janga retreat center ki ba kinong ruai kinong tem banginang yoshushu bun ki co-worker ki ron ki sap ka pang ben ruwai ben tem ben kentiu buram ya ka jingidu Christ ha ka ne ka tain baro ka we idwairu naga binta baro ki nong ya side bangin nang yo shushu bun ki briba kloi ben ya side naga binta ka jingkala ka ba mo jangi nong pop bad ka jingi pinyari ka ministry jangi ne ka center idwai naga binta ki father ki sister baro ki ba trei hangne kumjuru ya baro ki nong kershan don bun ki himmen ki para ki ba kershan naga jingrit jangi naga binta ka ne ka ministry ai ba baro ki nang ya jingkerku kam ta ki inga sem jangi ki kam ki jam jangi ki mai ka kaji jangi baro ka lang ba iso kopa jangi ba ha pening ka lang ba kui ka teng jangi kan main ka hima jangi ka long ka mon jangi ha kinda ku ba ha pening toai ngi minda ka jimbang jangi ka ba ka sni ba ta ma ngi kring kang jangi kum bangi ru ni ma pi ka bres ni ngi badwati alam jangi sha ka jimpen shoy and right the polite ngi na ka basiniu top light yengi ngi karpat ko trai na ki jing siniu barro
Haga jing spoon jame, toy jing suk jing sign hagis ngi jungi. Knamba da ka jing rap ka jing isne jame, ngi light barabon aka pop, but ngin yo jing da ka jing jin jar barra. Kabangi dang up kemelendia ka jing karmen Bakhuid, but ka jing wan pa jung nong penim jungi, o Jesus Christ. Namar ka chung e ka long kai ma. Chinam la chinam. Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jame, ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi, Henry ya ka jing e janga balang jame, bad ha ka jing spoon jame, toy haka ya ka jing suk bad ka jing yatli ka way kat kum ka mon jame. Mame uba im bad basensha, junom la junom. Amen. Ka jing suk utrai kandon barabo rengka bat pim, Ka ba phi. dab da ka jing ilu Christ tongin yai ngu markelia. Cô khôn lang bro du play, begin keep up protect, to still say yagi. Cô khôn lang bro du play, begin keep up protect, to still say. Hakumi ukun lambro jang ublay. Hakumi ubakit no ka pop jang parte. Sukito kibala kot jaga jing kawai jang ukun lambrot. Có căn rát ngọc lòng của sông khó và mình rung của cái yên chân ngã. Để cho các kỳ của mình xem cho ngã sắc dạy hi. Kemet marga snam jang Christ kan riak hasha ka jing imbam chikut. Amen.
kotrai jisu ngisna ngu yame ngi ro yame namar melong katlong janga jingkhui diangi melong u play jangi melong u pu ba im ba pen khadang yangi ba penim yangi ba pen khala yangi khabang ilayo pediang yame ko jisu melawan hapo jangi bangin yasrim bat me bangin kalalong kum me hake jingkhui hake jingklain bor panile percaya u bamen ya utsoi ko jisu ba id ya rap yangi ban yale ya u bamen hapo jangi ya ke jingelam paralog badu da ka ba id ya ka pop da ka ba ngop ha ka pop jisu lemba ke jing don jame ya rap yangi vai pai vai ban kan dai ya ka pop ban isia ka pop ban ben kalai ya ke jing koi ha ka perkat ka perdain jangi ha ki kamat jangi ha ki skor jangi ha ki sindur jangi ha ki kam ke jam jangi jisu karko kardoro ya ke ba pangi ba shitam baro badan rangat badni ke ba duai badni ha ka dega por ke ba duai jinga na jingai bad na jan jisu ai ba baro ke ki kon ke ba duai badni nala ke inga sem jangi nagi hospital wab ke tia kinang yo bor menda baginang yo jingoi jingkia menda lemba ke jing duai jangi ba yir ba toin jangi ai ba baro ke ba pangi ba shitam kinang yo bor tamai karko ko trai pen slay ko trai pen gandang ko trai pen kalain bor ngi ko jisu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 to ngin nia dubai to ai ba ki pai jame ko trai ya ki ba mela yalam badai bor how born girkam kinyo mad minda badaway ya ka jingid ba pen kiya jame ba kumda enda la karshan yaki da ka jim pen tengen junkie kiye ki ba tang shipor kinyale tenge da ka jing shania ka ba kham krau ben yo yakiye kiye ki ba ne junam da u kres utrai jungim Amen. miduai nagabinda ka jubilee bat nginang yo jinga e jingkerku halu jungi banginang yo ya ka jimpen jempura na ka jimpen chitan shipor halor bara jai ki jing talot ka bangidon what hadin bangi plai ki pop ai jisu nam pen kuit yangi koppa uba habening to ai ba ka jinge ba melai hangi how kun jame jisu christ u himmen jangi badda ka tili ding janga jingi spoon kan klang hagi donu jangi daw men siyam bakhuid kan karsiyub yang hangi ya ka jingkarmen bala karku naga binta ka jingwan janga hima jame ta ai ba ka jingai e jame kan pen kala dur yangi shaki nong lur lingkha bamju shangtai ban bet ya ki sambai janga gospel to ai ba ki tu ki sambai kan pen kala dur na shapo ya ka jait ben riu ba dia ka perte mariang barok away ha ka jingkmi lendi batikena ya ka bening batimai bat ka perte batimai haba enda ya ki bod jungu bamen la wengno kaburam jame kan ting shine junom to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kasyub biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ka jingang lut ya ki tiar jingan show na bening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pinsa priang ya ka jingkumen bat ka jingsuk jang nang sius pa jangi satala ka perte shame ko ble jangi bala karku junom along ka burom bat ka jingaro junom amen koppa jangim ba habening ka long ka bakui ka teng jame kanwan ka hima jame ka long ka mon jame ha kendau kumba habening to ai ngi minda ka jimbam jangi ka bahala kasni Patama yangi kerengkang jangi
kumbangi rungi maaf ika beres niu yangi badwa telam yangi shaga jimban shoy and rai taplai yangi na kabasiniu Amen. kublai komaya kabadap taga jinga e try dan bet pa lagar kuya pa na pe kinde palagar kuya sopo jompa jisu komaria bakui komi jong blai duai na kabinda jangi ginom pop minda da kapor ga jingia jangi amen kaburam au pa da kun pa men sim bakui kumba kalalang kapamining kong kumchu minda para pojunam la junam amen Utrai undon rengka bat pim blay badan por badan karkuyapi uppa badukon badumen sim Bakhuid yalay suk ban penbana ka kubar bahajung utrai daga jingim ka jompim Isongo yaule. Bar arspa prapuwe. Arspa prapuwe. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu, cum marino Tukun hamen sim Bakhuid barlang haba menikong jumentar para boy jinam la jinam amen. En je raai je try Jesus Christ dan la jinam amen.